Luar Kapatisi TV. Ka Central Bureau of Investigation na ka CBI kala kem ya Ngut ki Nongtrei jong ka Postal Department bakan thop yu Assistant Branch Postmaster jong Williamnagar East Garo Hills usap Division Inspector jong ka Williamnagar badi Postman jong ka Rongjang Sub Office nakadaw jing bam sub jongki ka CBI kala register case kini Ngut haka Sautrik Urisau Arjar Arfsan hadin balayo ya ka jing ujor no kram dak sevak Block Postmaster jong Rongjang Sub Office bakini ki Ngut kidawa pisa arbana ne ketulap jongu nak benta bikin pelait no ketulap jongu kabla sakut la ship hobanai kan thi ya ka bakane ke department kam sem la pelait ka CBI kala yo jingtip bakini ki brio ki pan laipo jar tangka bakilap tha bude ban siu tang maria dep pelait ya ketulap jongu hadin beliau jingtip ya kani ka CBI kala pan upshrip bat kaliyo ban bad yu Assistant Branch Postmaster hakapor budang kaneri kepisa nakakti jong ni Block Postmaster bat kila kem yu kam hadien pat la kem siyo Subdivision Inspector na Shillong badi Postman pat la kem na ambasa ka badan Dhalai District jong Jala Tripura ka CBI college ban khandra ha office bat hing sa jong kini Ngut bat kilalap bun ki kot kisla bat kiliyo korup ru arlak laipo jar tangka nakaying sa jong Postman ka badan Kasnong Upanagar had Tripura yakini baro Ngut an ra si ying bishar Real squad ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi cần pa balai phi on gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi kardop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong banya kiw yaw up, hinrangi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da Kapatisi TV, nakabenta ka jing mentoy upat ba.